Hagan ay Eucharist bakui thongin duwai nagabenda job siam sat bat George Lingdo Baronhag Hospital. But life spark life punjik. Jing temu jungi lembaga jingya side lem jungu John Chrysostom bakuit ba ulong uwe unang yala ba upa jong kabalang balahi kai yagi jingya kai tin rai pergi nongrim jong ka jingya jungi ginang IT yagi ba pangi ba shitam kumjurung IT ki jing temu jong ka Bible Convention hasai ka sngi bat baro ki ba wan chimenda kin shem kin lap yaga jingi sherhem jungu Chris. Ha kerteng upa baru kon baru men sriyam bakuit. Amen. Ka jinga e jungu trai jungi Jesus Chris. Bat ka jingi jungu blay. Lem bat ka jingi sulok jungu men sriyam bakuit. Kindon rengka bat pi barro. Rengka bat pi ro. Tongin sangesh por ban kuslai halaga donu jungi. Halar bara ki pop ki bak ilale kajing khot jungu Jisu yangi bara balong ki bakit ya ka kubor baba balong ki baba ya ka kubor baba balong ki ba im ya ka jingim bakuit ladang ngim im ya ka jingim bakuit ngim ju yalap ya Jisu lamba ka jingim jungi bun sin habang ilang ngop ha ka pop ngila sange ben yalap ya Jisu ngira sange ben kit ya ka gospel ha ka jingim jungi tongin panma Jisu be id map yangi site good yangi na baro ki pop nga palam how play badon por baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jimpar kha badaki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat chunga daka jingle palat chunga daka jingle palat bakrao e chunga namar kata ngakar padi kamaria bakoi kabaya isa katei suti yaki angel bakiri koi badi pi ko himen ko para banduai ne kabinda chunga how try play chungi uplay button board bar unis ne yangi Parendala map yagi pop jungi unyalam yangi shaka jingim bam jikut IT kerpang ke Bible Convention da syai ke sengi babaro ki bawan shimenda kin shem kin lap kin yamat ya ke jingit kerpang Jisu nagabinda baro ki bapang ki beshita
ngiduai na kabenda baro ke perteh bahkan don ke jingsuk ko ble ko jing klein jong gitu ki bashanya hame me ubala mon ba u bishop John Chrysostom bakui unlong uba paunam nagabenda ka jimbanak tin ba pala jongu bar ka jingyo mar jongu ya ka jing shashitom to ai hangi ngi karpat ba endala pen shai yangi da ka jingi kai jongu en pen klai yangi da ka duksa jong ka jingyai sha bam sha rem jongu dau trai jongi Jesu Kristo kun jame uba imbatsen sha renkat bat me ha ka jingelong ka be jong men sim bakui ublay genom la genom Amen. Kejumpuli na kesithi banengkong jong Paulus pakoj syaki Kristan hakurin. Ko para ladangaya lap ya ka gospel kata kam ai hanga ya ka daw ban sngau kraw. Nabala ban syed hanga ya ka kamram. Kordit yanga ladangam ya lap ya ka gospel. Namar ladanga la ya kani dala ka mon sngau bha ngalayo la ka bainong. Henry lada omdai dala ka mon sngau bha la pen kham ti kum ju hanga kum ka kamram te ka e ka bainong chonga kalong tang kani paha ka chingalap chonga nganla ban shu ai e ya ka gospel klem da tawa e yala ka hok ha ka gospel wat lang along ubalai luj na baro kibriu ngala panlong yala de umrau habaro khnang mangandup yo kring pun kat pala ngala penete yala de na dong shetong bat kibriu baro khnang manyo pen im la kumnu katu kat ningut naki ngale kat kapa ngale na kapanta ka gospel khnang manganyo bentalem ha kachingkir khu chongka phimtip mo ba ha kaching mare thong baro kinong mare kiyamare henrei tang uwei uyo ya kabuskit kumta tum mare ba phindup yo ya kabuskit manla unong mare uhikai pen tingkanela de ha ki e baro kile ya kene panyo ya kapan sengat kabandu no henrei mangite ya kapan sengat kabamdu no nyuma ngan mare lamwir ngam kura kum ubasyo kaya kalaer henrei ngakilan ya la kamet pan nga pandam ya ka yo ba endala ya lap ya kiwei ngahi ya la de ngan sya kentai kaktin chungutrai Isongo yauble. Bar nyau spa nrepupra. Nyau spa nrepupra sam pratusam. Jong me tra yu me klan mo
trai undon reng khat bat pim Ringka batiru. kajing puli naga gospel bakuit kat kumulukas Abraham kami putrai. u Jesu la yatu halaki sinran yakane kaparshi u matla ulamo banyalam ya uwepa u matla hatu kinom hap baro arngut hapo karai u sinran umlong kam halor ban yala unongikai Henry uwepa uwe yenda lahikai pura ya u un salong kum u nangikai jongu. Bale sha pipet yau tingiat ha kemat u para jompi. Henry pim ya i pat yau kum u badon ha kemat jompi. Ne kumno pinud ban ong hala u para. Koheb sha ngan pinveng yau tingiat ubadan hakamat jompi haba ma pib hi pim i yau kung ubadan hakamat jompi koriu arsat weng ningkong yau kung nala kakamat bat nangta pensayo i bha ban weng yau tingiat ubadan hakamat upara jompi ka gospel John utrai Siyaro yamig Chris. ko himen ko para bayid how try Jesus Christ u Paulus bakuit u penpau hangi ia ka jing trang jongu ban imya ka gospel ngimla ban ialap ia ka gospel lada ngi imhi ha ka jingim jongi ya ka gospel lingko lada ngim im ya ka gospel ngimla ban hikai ya kiwe ya ka gospel ban im ya ka gospel kabamot ban im badu Chris ban pelong ya lade jaka shong jongu Chris lada ngimdon jingi du Chris ngimla banitu ya kiwe ya ka jingi shapanga jingi du Chris ya kiwai te habaya de bat kane niosngo Paulus bakudo ong bun ki bruyo ki treshitam naga benta ka pansngiat sla kan saduno kloi Henry ujis u Paulus bakudo ong ngide ban treshitam naga benta ka pansngiat ka banejunom pansngiat kabane junom kawan lemba ka jingim badu Chris habang istang ban im badu Chris ngi pelong ya ka pansngiat kabamut ya ka bainom ngi roi ha ka jingaye bat ngi kerlalong kumu Chris bat ngi stang ban bit ya ka jinglong jongu Chris hapo jongi habang ngi don ka jinglong jongu Chris hapo jongi uble bat ka beneng ka itu yangi katkum ka dur ka bapau ha ka jingim jangi ka bamut ka gospel ka bamut u Jisu habang istang ban im badu Chris habang istang ban ialap ya u Chris ha ka kor jangi ha ka jinglong jangi ka beneng kan stang ban itu yangi ladang im don ka jinglong jangu Chris kabeneng kan kentai tiangi nakata ka dau Paulus bakodo ong ngating ya ka jing kentai yo uble un kentai tianga yo kan jia ya ka jingsha kentai tha ka jingim jona udang terang ban im ya ka gospel but udang tresh tam ban ya ka gospel Henry udon ka jingar tatin hapo jangu lese kata kadang biang ne em ne dan don kanu ke jing dona ha kata ka jingim jongu ngiru ngi de bandon ke jing ting hapo jangi ni perkat kum ki kristan ngi dang im ya ka gospel lese ngi perkat ngi sno biang ya lade kata ke jing sno biang kala ban kangla diangi ban rong habaneng bun ki bruyu ki im ha ka jing sno biang
kim don ke jing ting yo ngan syak kendai da uble yo uble unom pediang shu yanga yo na marga mangam don shu kata ka duru ble ka bapura ka pamut man pai ve kide ben treshitom shu ban pen vandur ya Jesu ha pojoni na kata ka daw ka gospel minda kasngi ka kren kum kane ka jingi kai ka ba Paulus bakulu lagi kai na maru leyo jimmut lesena kane ka gospel ban ong pansniat sla but pansniat ka bane juno baka jing ting siapa ka jing ken syakentai buon gibru ki kentai ya ki ve hakinga sem jongi upau kentai ya ka kemi ka kentai ya upa ki kon ki kentai ya ki kemi ki pa ki kentai ya ki kon Baat ki himmen ki para ki kintait, ya ki marjan marpang ki kintait, ya ki ve, kaya ka daw ki kintait, namar ngi stang ban bishari ki ve, ngi perkat, ngi long ki kon, ki ba impura ya ka gospel, baat ngi stang ban kadaw ya ki ve, kim pat im ya ka gospel. Baat namar kane ka daw, ngi waat ya ki jingdona jang ve, ngi kinno ya ki ve, ngi tarai sunyo ya ki ve, ngi isi ya ki ve, ngi kwa banjingai no na kiwei kumpa uji suong veng shua ya ukum na ki kemajumpi da ka babu ya ka kung ngi perkat ngi la biang na dong shadong nang da ngi persyang ban yarap ya kiwei omde ngi yarap ya kiwei ngi kentai ya kiwei habadon ga jingtuna hakibayid ba toin jongi ngi ong na mar pila lekum ne ngamla map yepi don buon gibriu ki penjad bat pen pra ya ke longing long sem jonki na mar kim pat impura ya ka gospel kim pat impura ya Jesu nang da ki ong ki ya ka ba ki perkat ya ki ba ki rai ya ki ba ki ki long ki basniu hakibriu nang da ki vengno yaki ki kindai no yaki ve Kadbanang im hagane ka perte ko himmen ko para buon ki brio ki kintait ye ki ve da ka ba klet naga binta ki ne baro ensa don ka jingsha kintait na beneng naga binta jongi ka jingsha kintait jong ka beneng kanong kalong ka ba kam shirke ngi don kam ban sange ban kintait ye ki ve ngi de ban sange ban knos new ye ki ve ngi de ban yarap markeliam Ngide ban yarap markeliang lese kiwe ki peit yangi kio I ye ki kung haka kemajongi habangi peit ye kiwe lese ngidang yo I ye ki tengiat ye ki dau bari Henry haba kiwe ki ong peit haka ba pedon kane ke jingduna piwan ki no yanga pin bashua elade pin beshua elade Henry ngim nu shuban pediang ya kata na kata kadau bun ki shikurim ki stang ban jingai no buon ki ingasem ki ngop ha ka pop ba shirke menda na marga ne ka daw ngimpat im ya ka gospel ngimpat stang ban sautu kai ka gospel ngimpat stang ban sautu kai ka jingid ba du Jesu Kris bad ko himmen ko para ngidon tang kawe ka lendi ban penjanai ya ka jingim jongi ban vengno ya ka kung ha ka jingim jongi ngidon kam Jesu yala de shimet ngim laban sautu ke jing shai jong ka gospel ngi don kam ha ke jingim jongi ban long ki kun ki bajanai tong in long ki ba kloi ban pediang eu Jesu ha ke jingim tong in long ki ba kloi ban pendrit yala de such a scene kanamba ngin dup laban sautu kai ke jing dona ka ba pelong yang ngi ban karen kumne ban le kumne ban im kumne pen sausi ya kiwe kumne kanamba ngin long ki bajanai Jesu be id kerko kardo yangi penjanai yangi pensle yangi daga jinge jame knamba ngin dupla ban kam I shirhem yame ban long ki kun ke bayade dur bat ka bane en yaro ya utrai Jesu Christ Amen. Tangen plai ka jinge ka jungi nganget Au le pa tunpol paro unang tao ka baneng bat kandau Padahal Jesu Kristus kun pamarwe jungu utrai jungi yau bala puna men sem bakwe yau bala kana ka Maria te isuti yau bala shalabein popondius Pilatus la sana apna yau la ya platep yau
Lakia Shikibaya, Agasni Gabalai, Namipan Nikibaya, Lakio Shabani, Ushang Shakamon, Uplay, Upaban Barbara, Nangta, Nwanpat, Shari Kibayim, Bakibaya, Nangit, Omen Sim Bakui, Hagabalan Catholic Bakui, Hagajingas Lakirikui, Hagajimam Ekipa, Hagajimi Padgadon, Hagajingim Bam Jikut. Amen. Lai spa in your punta. Kopara, Bagajinkinia, Junga, but Jumpy. Kalong Kapaprian Kon, how Ublay Upa, Badon Bor Barro. Go try and place the Kian, the kitchen, Jumpy, Tos no horn Koblay, but Kajinkinia, Kabang Ilatarwa, Dagajinkamen, Hakajinkan Mao, Yawu John Chrysostom Bakui, but Da Kabakongo, Yagajingi Kai Jungu. Ngiru ngiaiti lut yalade hame ha ka jingero da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renkad bat pim. Token tiu yalaki donod. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa bakuin ko play badon por bat bam jikut lempa utrai jangi u Jesus Christ namar kumba hagasni buram janguri kui jame u John Chrysostom bakui me ai jinkamen hakabalang jame kumdaru me pen kalain yaka daka nuksa janga jingim bakui jangu me hikayaka daki kentin ka jingelap jangu but me ai haka ya ka jingada jame kum ka jubab ya ka jing dawai jangum but namar kata rangkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikui ngirwai ya ka jingrawai janga jingro yeme bat ni pen bana kalem sange nado ka tawdud nagabenta banyo ikajingkala lempau men siem bakuit bangin brateli alade sha ujisu rangkat badune upo bat kawain bangirung in yo jinglam batimai bangin venglut yaki kumbaro
naga jingim jongi ka baro ke jing talot baro ke jing duna kramba ngindup laban ya rap markeliang banlong kumu kris haga jingim jongi dashisha melong ba koi katrai kata mei jong ka jing koi baro namar katang ikar padia me to pen koi pen kentang yakine ke jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga je halo junkie bakin kerlalong yangi kamet barkas nam jong utrai jongi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ga jing shashitong ula shim ya upu badaka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage sinran u om to shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpim Hakaju keru kamendala le bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ya ka halage sentran u om to shim battu di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jonga jutang batti mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jingmap yaki pop tale ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen koi diangi pen koi yaki mensiam hadim pen koi pen kia yaki bapang ki bashitom yada yangi ngau bamen kajing maya jong kajing Kata sin bagi Namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ki ba bit banya hakama jamme barban shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padi me bangi ki ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngilong ki bela penyat le ka ve da umen sim bakuit Token mau ko traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka pertai but penjana ya ka ha ka jingid renkat badu Francis uppa ba koi jangi u wilpet marvenu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinia token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yutia da ka ba kermen ya ka jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isene yangi barangi kar padia me barenka bat kamari ya teisoti bakoi ke kemi jongo bale u josa bakudo kurim janka ki apostol bakoi u John Chrysostom bakoi u Francis disease bakoi but baru ki rikoi ki bela pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam chikut but bangini ro but pen don buram ya me da u kun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallong hamayu blayupa badon bor haka jingelong kawe jungumen siem bakoi barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. Ko himmen ko para tongin duwai nagabinda bar ke jing dungu shime shimen tongin karpadi of Jisu ben penjanai shushu yangi namarngilong kibaduna harukam Idwairu nagabinda ka Bible Convention, bakalong ka baseizo,
pabun ki bryukin mentoi lempa ka jing elap ka tin ber ka jing duai bang kinyo jing khoi jing kia met pat men siam kopa jangim uba happening kan long ba kui ka teng jame kan wain ka hima jame kan long ka mon jame ha kan do ko ba happening pokai yang minda ka jing bam jangi ka ba kala ka sngi patama pingi ran khang jangi kumbangi rungi map ika beres niu yangi padwa delam yangi shaka jim pan shoy and right up light yangi na ka basinio top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniu barro ha ka jing spoon jame to I jing suk jing sign ha ki sngi jangi knamba da ka jing rap ka jing isne jame ngi light bara bona ka pop but ngi yo jing da na ki jing jin jar barro tat bangi dang ap kemelendi ya ka jing karamen bakui but ka jingwan pa jong nom penim jongi u Jesus Christ. Nama ka chome ka long kai ma ka chome ka bo ka rom nam ma chinam. Kotrai Jesus Christ me ubala ong ha ki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy. Wat pet eki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame bad ha ka jingspoon jame to I haka ya ka jingsuk but ka jinget li kawai kat kum ka mon jame mame uba im bada basensha genom la genom Amen. ka jingsuk otrai kandon barabor renka but pim Ka bat dap ta ka jingidu Christ tangin yaingu markelia Hakami ukon lambro jango ble. Hakami ubaket no yaka pop janga parte. Sukito ki balakot shaka jing kawai jango ukon lambro. Katrat ng long shoko baru ko ka jing tunga. And re shaka Ka di. jing yo sip tunga ka sakya hi.
jame ngi id yame ngi snongo yame ngi trang yame bamem duk ben koi ben kia yang i met bat men siam lemba kane ka communion bakuin lemba kane communion men siam ka bangira trang bat gila piliang ka don ura ka men siam ta yang i vai pai ve ko jisu minta ben koi ben kia yang i vai pai ve jisu ngi ket bon ge jing dona ngi ket bon ge jing talot hapo jogi bon sin ngi kalalang ki matla kalam soto bangi long ki banduna penreng ngi bishari ki vai ngi penrem ya ki vai bat ngi trang na ka benda ka pansngia sla jogere ka perte bon sin aga ba kenta ya ka pansngia bane juda kalong ge jingai jonga bane yesu garko kardo yangi penjana yangi pen koi ben khia yangi ai bor ngi menda yesu ai ka bor me na man yar halo jongi ha ka met ka pada ka jinglang jongi ha ka personality jongi hallelujah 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 la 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 Jesus ignon ang ikakum baro Jesus hallelujah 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 Jesus ngidon bon ge daw ngi pen mong ya ke we Jesus ben guide na yang iko Jesus na baro ka jimbam biang jangi ha ka kor jangi ha ka jinglong jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Tong inya duai. To ai ko blay bayisene bagi jingmaya ki bangila yabam yasib ban ken mau buram yawu John Chrysostom bakuit ken penskem yangi haka jingir jame but ken prolong yangi ban yaine haka bapla yaga jing shisha jame dawu kris utrai jangim utrai undon rengka bat pim blay badon por baron karkoyapi uppa barukhon barumen si mbakoit ya leisuk ban pen bana ya ka kubar bha jangutrai daga jingim ka jompi la shai kalong gasngi convention kamas kan salong katwe shipua lai spa aku Enjero yotra Jesus Christ. Amen.